Ka Office u Subdivisional Officer pen ursla Civil Subdivision haka pratrik jiliu. Kalapan mi yaka jingpan banaban khang biang yakalit kawan ling baka surok Laitlyngkot Lyngkyrdem naduh ka khatway trik jiliu namar ka jing sedang yaki jingtay ki bahaban pendan kam deki machine he hai ki benta jong ka 10 kilometers arpasau plus hadu laipasau plus. Haba beteng ban pentrekam yaka hukum bala penmi hak arpaway trik jembang arja apunrio. Kajing penbena kala ong bala shim yaka nika senjam nakabenta ka jing shnga jeng ki ba nong late nong wan. Bat ban khanglat na kinul kinu ki jingja accident. Bat nakabenta ka jingait bet haka jing pentre yaka surang. Yaka nika surang on khang man kasngi na du ka Porsche po bejemin stamp hadu saw bejejan miet. Bat na du shipo bejemin miet hadu ka porsan bejemin stamp. Ya kalit ka wan jugi kali on sya bakin yaitling ba na baro arliang kata Laitlyngkot Lyngkyrdem tat hadu ka Porsche po bejemin stamp bat hadien shipo stengmin stamp on khang biang nakabenta ka jing beteng ya ka jing pentre da ka company hasilenter jong ka nika surang. Kani ka jing khang shipor ya ka nika surok kan longman kasngi na du ka khatway trik jiliu tat hadu bandapen mi da ka waypat ka jing penbena. Namar ka jing sedang jong ka ayom liur kumta lakin tu bat a jing mud ya ki nong late nong wan bakin long ki bahusyar haba ki late ki wan lingba ka te ka benta jong ka surong bat ru ban kiar na ki jing late jing wan ki bamda don kam kham tam mariadap hap slap bajur bat hai ki por men miet men yong. Ki kali ki badan kam kerki kum ki kali kit nong pang ki kali penlip ding bat ki pulit on sha bakin nyat lingba hai ki por bakang. Kata kat kum gajing pit benya ya kajing shngai de ki bor penyan ki badan hak ni gajaka bat kila ban phone shout number kendai prah riu RR san iwe jong kapun usla police station.